Ym lah thaw pyrthei ka Barcelona ha khmat jong ka Chelsea kan sa lah ban hiar shi kyrdan kiba kham shatrai ha ka miet ïakheiñ point jong ka Champions League. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi ki paralok ki bym pat dep ban subscribe lada phi sngewtynnat ïa ki videos kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ai jingkyrshan da kaba ñion ïa uto u subscribe button. Ka jingangnud jong ki nongkyrshan ka klub Barcelona kan sa lah ban pynlem ïa ka Chelsea ha kane ka jingïalehkai bad kan sa ïoh ban kiew sha ki kyrdan kiba kham shajrong ha ka miet ïakheiñ point. Pynban ka la kylla da khongpong ha kaba ka Chelsea ka la lah ban pynlem kylla ïa ka Barcelona ha kane ka jingïalehkai. Haba phai bad peit sha kane ka jingïalehkai, ka Barcelona ka la ai ei shi kol ïa ka Chelsea ha kane ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 27, ha kaba u Kounde jong ka Barcelona u la kumba kylla thep ih sha ka kol la jong, kata sha ka kol jong ka Barcelona. Kaba la kham pynnoh mynsiem shuh shuh ïa ka Barcelona ha kane ka jingïalehkai ka dei ha shuwa ban kut noh ka jingïalehkai jong ka kylla step, ka Barcelona ka la hap ban ïalehkai tang da 10 ngut ki rangïalehkai hadien ba u Araujo u la ïoh ïa ka red card ha kane ka jingïalehkai hadien ba u la pdiang ar tylli ki yellow card. Kumta dei ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar ka Chelsea ka la nang ïoh bor shuh shuh namar ba ka Barcelona ka ïalehkai tang 10 ngut ki rangïalehkai. Kumta dei ha ka minit kaba 55 ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Estevao ïa ka bol kaba la pynbuh da u James. Wat la ka Barcelona ka ïalehkai tang 10 ngut ki rangïalehkai pynban ka dang ïai ksaid hi kat lah kat ïai ban ïoh pynphai ïa kine ki ar tylli ki kol jong ka Chelsea. Pynban dei ha ka minit kaba 73 ka Chelsea ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Delap ïa ka bol kaba la pynbuh da u Enzo Fernandez. Kaba la pynlong syndon ïa ka Barcelona ba kan jem khnap bad kan shah rem ha khmat jong ka Chelsea ha kane ka jingïalehkai haduh da lai la not kol. Lyngba kane ka jingshah rem ka Barcelona ka don mynta shaduh ka kyrdan kaba 15 ha ka miet ïakheiñ point da kaba ïoh tang 7 point da ki san sien mih madan, shah rem ar sien, jop ar sien bad ïakhaid shisien. Bad kan sa lah ban hiar shuh shuh sha ki kyrdan kiba kham shatrai hadien ba baroh ki klub kin sa dep ban ïakhun ïa ka jingïalehkai kaba san jong ki. Katba ka Chelsea pat lyngba kane ka jingjop ka la don mynta ha ka kyrdan kaba san da kaba ïoh 10 point na ki san sien mih madan. Haba phai pat sha ka jingïalehkai hapdeng ka klub Manchester City pyrshah ïa ka klub Leverkusen ha kane ka jingïalehkai lyngba ka kol jong u Grimaldo ha ka minit kaba 23 bad lyngba u Piszczek ha ka minit kaba 54, ka Man City ka la shah rem ha khmat jong ki Leverkusen ha kane ka jingïalehkai da 2 la 0 kol. Nangta sa kiwei pat ki result ha ka jingïalehkai jong ka Champions League mynnin ka miet palat shiteng synñia ha kaba ka Benfica ka la lah ban pynlem ïa ka Ajax da 2 la 0 kol. Ka Union Saint ka la lah ban pynlem ïa ka Galatasaray da 1 kol la 0. Ka Dortmund pat ka la lah ban pynlem ïa ka Villarreal haduh da 4 la 0 kol. Ka Chelsea pat ka la lah ban pynlem ïa ka Bordeaux da 3 la 2 kol. Ka Marseille ka la lah ban pynlem ïa ka Newcastle da 2 la 1 kol. Nangta ka Napoli ka la lah ban pynlem ïa ka Qarabag da 2 la 0 kol. Katba ka Slavia Praha bad ka Athletic Club ki la mad da ka jingïakhaid khlem don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Khublei shibun ïa phi kiba peit bad sngap ïa kane ka videos. Ngin sa lah ban ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.